Kawei ka longkmie kaba shong ba sah ha ka shnong Umran Diary, Ri Bhoi District, ka la duh ei ïa la ka jingim hadien ba ka la shah lympat ha ka bording elektrik ha kawei ka jaka khlaw kaba kham pajih na ka shnong, katba ka dang leit wad jhur na katei ka jaka ha ryngkat bad la ka khun kynthei. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 13 tarik u Rymphang 2024, bad ïa katei ka longkmie la tip kyrteng kum ka Kong Edwina Lyngdoh Lyngkhoi, 52 snem ka rta. Katei ka longkmie ka dei kaba duk kaba rangli bad kaba ju im ban bsa ïa la ka ïing ka sem da kaba leit wad jhur na ki khlaw ki btap bad leit die pat ïa ki sha ïew shnong ha Umran Diary. Ka khun jong katei ka longkmie ka la ïathuh ba katba ka dang don ha katei ka jaka ka la ïohsngew ïa ka jingsawa bad ka la mareh ban peit bad ka la lap ba ka kmie jong ka ka la shah bat ha ka bording elektrik bad kumta mar mar ka la ïaleh ban pyrta bad ban wad jingïarap na ki briew kiba marjan bad pan jingïarap ban pynlip ïa ka bording. Hadien ba poi ki para shnong ki la pynkit noh ïa ka Kong Edwina sha Civil Hospital, hynrei ka la khlad noh. Ka jia long kumne, long ba ngi shim man ka por ngi shim leit khlaw. Te mynnin shuwa ba in leit, shuwa ba in ngan wan ha ïing ruh i ong ïa nga phim leit khlaw re, te nga ong ïa i, la leit shuwa mynta sngi ba la, mynta la 12 baje te long la shu thait ma ban leit. I ong to da phim leit re ma pha, te nga leit noh nga marwei. Te nga ong ni nga te ngam sngewsuk re, mynsiem phi leit marwei. Nga ong ap nga leit ai ja shuwa i pyrsa mo. Nang nga la wan ai ja i pyrsa jong phi te ngin sa leit lang kan, nga ong. Te nga mar shu wan ai ja nangta hi nga leit lang kan bad i. Nang la leit lang bad i ngi leit ïa pom, ngi leit ïaid marjan marjan hi kein, kumba i nga don ne me i don atei. Te da i jah shiphang ruh long nga la hla kan, nga ong ei mei, da la ong ei mei oi, te nga la leit hajan jong i. Te haba mynnin preten da la poi ha kajuh ka lad, te ong i mei ïa nga, ïaid noh phi nane. Ong i the ïaid noh phi nane ma khun, ngan ïaid noh nga nane na rum. Te nga ba i ong to, nga ong, te nga pat nga kham ong re, nga shu ong to ngan ïaid noh nga nane, te nga leit. Nga la ïaid nane, i mei i ïaid na rum kein. Kumba kat nangne trai, hangtei trai, hangtei te la ïaid kein. Te da la poi hato khmat te nga nang ïohi kein ba i ïaid, ba nga peit tu la dien ma nga ïohi. Ynda la i mei i la poi shakhmat te nga kum leit noh kham shakhmat khyndiat ngam ïohi shuh re. Nga shu sngew ba don ba hla kumto te, don ba hla long ba lympat kumto te. Te nga pat nga mut ba dei ni la, ba nga sngewthuh ba dei i mei jong nga ba ka lympat ta ka light, te ngam tip re ni kong ba dei ka light, nga mut ba dei u briew, ba khurup u briew kein ïa i mei hangta khlaw. Te nga mut ba dei u briew pat te nga leit mareh wut wut kein, te nga la leit mareh wut wut pat, i mei i la thiah hato hapoh, ba i la thiah te i la shu kyrthat kumto. Te nga pat nga ong kein nga leit, nga ïeng noh na jrong kein, namar i mei don hapoh, nga ïeng noh na jrong te nga shu ong i mei, i mei, i mei. I mei ruh im kren hi re te mo, te nga i sa ba ka la meh sa ka ding te nga la tieng shuh shuh kein. Te nga la tieng shuh shuh te nga shu ong ni map mei map mo, nga leit wad jingïarap sha ki briew, nga leit khot briew kein nga ong. Te nga leit mareh kein, nga leit mareh ban leit khot briew te. Te sa ba ka long ka jngai te ka jaka. Ka jngai te nga leit mareh noh kein. Nga leit wad briew ban ïarap. Te nga kynduh noh iwei i bah nga shu pan phone. Pan phone te nga phone noh sha shnong kein ïa ba i long nga phone ïa i hynmen la jong te. Nga phah pyntip khubor sha tu. Nga wan noh shane ba la mynsaw i mei. Te ïa la jong nga kham leit, nga kham leit shuh kein hajan. Te ynda nga la leit sha ïing, ynda nga la leit wad ïa ki hynmen para pat da la wan nga hato jaka ba nga don nga la ïalam ïa ki briew ban leit ïarap ïa i mei. La don ki pulit. I mei long na tu ka por te im kren shuh re, i shu kyrthat biang tu. Te nga pat na ka jingïohi ba ka meh ka ding kumto te nga leit wad jingïarap ïa ki briew kein, shu mareh beit kein ïa la jong ba ngam poi pyrkhat shuh re, shu mareh ruma beit te. Tang ba leit wad jingïarap ïa ki briew. Te nga kynduh tawei briew nga shu pan ka phone ba ngan kylli ïa. Nga shu ong ai phone mo ba ngan phone ha shnong, ngan pyntip ba la long kumta kumta. Te nga la ong ka sa phone shnong ïa u lineman ruh ban pynlip noh ka line. Te hangta hi da la wan nga nangta, da la pan jingïarap. Te nga la leit wan ïalam ta ki briew, la don pulit hangta. La don ki pulit, la don ki briew kein. U sainar em man ka por ym ju don u sainar. Namar man ka por ong ngi leit beit man ka por ngi leit. Ym ju don ta u sainar. Ha kata hi ngi leit beit. Ki briew ki bun hi ba leit shata mo. Ym ju don ta ba ngam tip re kein mynnin te mynta la shi taïew ngi leit khlaw kein nga bad i mei. Te ba mynnin pat te i ong ïa nga ïa mo ïa leit. Nga ong ngam leit shuh re, i ong ïa nga da pham leit da pha nga leit marwei, te nga ong ni ngam sngewsuk re mo, mynsiem phi leit marwei, nga ong ap lang ïa nga kein nga ong. Ngi leit wad jhur. I wad jhur i wad sniam tu kein. Kata te ka jia ha da bakla nga 2 baje. 2 baje. Te kata ani kata poi nga sha ba leit khot briew te ani la bam por trai shi kynta tu kein. Namar u don beit hapoh khyndew, u tuk lang hapoh, u tuk re hapoh khyndew u long, u sah kumtu te, u sah pat tu. Te uta u sainar u sah kut, u sah kut hato hapoh trai ding. Dei ba la hap i trai, ba la dei kut i trai. Namar ngi shu leit te man ka por ym ju don re te. Te mynta shi taïew kein ngi kham ïa leit khlaw re. Ta kein. U Rangbah Shnong ka Umran Diary u Bah Lambor Mukhim Bina u la pyntip ba utei u sainar bording lehse um dei uba la dkut slem namar ba kam shym la don kano kano ka jingthut bording hapoh ka shnong. Shuh shuh u la kyntu ïa ki bor ba dei peit ïa ka bording elektrik ba kin peit pyrman bha ha kaba ïadei bad ki sainar light bad ban ot thikna ruh ïa ki dieng ki siej kiba marjan bad ki sainar, namar bun ki jingjia kiba sngewsih kiba kum kine ki shait jia na ka por sha ka por namar ka jingïatyngkhuh ki dieng ki siej bad ki sainar bording. Hadien nangtu ngi ïoh ka phone call te ba don iwei ba khlad. Te hynrei haduh ba sdang te ngim pat tip ba ki dei nongshong shnong jong ngi. Te hynrei hadien katto katne por te ngi la ïoh jingtip ka ba i dei nongshong shnong jong ngi. Te na ka liang jong nga ka rangbah shnong ryngkat secretary shnong bad katto katne ki nongkitkam shnong ruh ngi la ïaleit haduh ha ka jaka kaba i khlad ma i. Te ka jingkhlad jong i ka long hadien ba ngi la wad jingtip ba ka dei ka long hadien ba i leit wad ïa utu ka pasor kait katu sha tu ka jaka. Te lehse na ka liang jong i im shym la tip ba une u sainar u la dep kut lypa hangtu. Te i kum ïuh kumno re dei hangtai te ka long i la mynsaw bad i la khlad noh. Te ngi la pyrshang pat ban wad jingtip long utu u sainar u la kut naduh mynno. Te namar kitu kiba shong shatei shapoh, namar utu u sainar light u dei ba leit ha kine ki tower line telephone phi. Te long na ka liang jong ki ki ong ba mynnin miet baroh shi miet ka dang don ka light. Te ngi shu suspect ka lah ban long ki mynstep kumtu kut utu u sainar. Te imat ma i ruh i leit ïa kata ka por ba ine ba khlad ruh i wad tu pasor kait dei ki por 10, 11 baje, namar kumta i 11 baje, 11 tam ngi ïoh phone call. Te hynrei kata ka por ba ngi ïoh phone call te ngim pat tip ba i dei ba na ei. Lah ban long don kiba ong ba dei nongdusaw, lah ban ong kiba dei napoh Umran Dairy, don kiba ong na dei napoh Kwinan, te ngim sngewthuh. Te hynrei hadien ba namar ba ki leit arngut phi ba leit wad pasor kait, leit bad kmie bad khun. Te itai i khun i lait noh kan. Te i shah bat tang kmie, te itai i khun kein ba ai ka jingpyntip sha ngi kum ki nongshong shnong ba ngi sa tip ba i dei i nongshong shnong jong ngi. Ka lynti kaba ïaid briew te kam dei, ka dei ka lynti khlaw, hynrei namar ba mynnin ma ngi ngi ïa ïaid ruh long jynjar ba ban ïaid. Haduh mynnin na ka liang ngi shu ïakynduh tang arngut ki linemen. Ïa kiwei u linemen ba dei peit ïa kane ka Umran Dairy, wei ba dei peit ïa ka Umsyblem. Te na baroh arngut ngi la ïakynduh. Te long na ka liang jong ki ruh long kim ïoh jingtip namar ba une u sainar um dei ba ïaid ha ka shnong baroh kawei phi. Ba ïaid tang hapoh kane ka tower line, tower line. Ba tip dei jong ka Boda ne ka dei jong ka ei, kata ngim lah ban tip. Te kaba dei tang tu, te ka mut na kata ka daw ngi mynnin baroh shi sngi hangne hapoh shnong Umran Dairy ngi ïoh light beit. Te ngim tip ba ka long ba ka don ka jingkut sainar. Te namar ba leit tang hangta te ha ka jingshisha utu ba dei peit hangtu hapoh tower te at least malu mala u dei ban tip ka. Namar bym don line. Lehse ma liang na ka liang jong u namar la long mynstep te lehse u ong ba lehse ka duh ka main line ka lah ban long hangta ka rukom baroh. Na ka liang jong ngi ngi la pyntip sha ki bor pulit namar ba mynnin na ba nyngkong te long la pyntip hi na ka liang jong ki rangbah shnong Umsyblem namar ba ka jingkhlad ki dei ki briew napoh Umran Dairy, hynrei ki khlad pat ha ka area jong ka shnong Umsyblem.